Khublei ïa phi baroh sa shisien biang na ka Khasi Film Recaps. Mynta ngin wanrah sha phi ïa ka bynta kaba phra jong ka film serial China kaba kyrteng My Girlfriend is an Alien. Kane ka bynta ka la sdang na kaba kut jong ka bynta kaba hynñiew, ha kaba ka Chai Zhao ka la jubab ïa ki jingkylli ki media, bad hadien kata da ka jingsngewsih ka la mih noh na kata ka hall. Katba ka dang mih nangta, ka Zhu kaba la ap lypa habar ka la kren beiñ ïa ka bad ka la thap ruh ïa ka, bad ka la ong ruh ba ka dei ban jngai noh na u Fang. Te ka Chai Zhao da ka jingbitar ka la phah pan map ïa ka Zhu. Hynrei ka Zhu ka la byrngem pynban ïa ka, kumta ka Chai Zhao ka la thap kylla ïa ka. Ka Zhu pat ka la mut ban thap biang ïa ka Chai Zhao, hynrei ka Chai Zhao ka la bat bad ka la byrngem ïa ka. Bad katba ki dang ïakren, la wan mih u Fang, bad kumta hi ka Zhu ka la leh mynleh kumba ka la shah ngiat ha ka Chai Zhao. Haba ïohi ïa kane, ka Chai Zhao ka la pyrshang ban ïathuh ïa u Fang ïa kaei kaba la jia, hynrei um shym la sngap ïa ka, kumta ka la phet noh nangta. Hadien kata u Fang u la ong ïa ka Zhu ba lehse ka Chai Zhao kam shym la leh khnang shisha, namar kam ju don ka jingthmu ban pynmynsaw ïano ïano ruh. Haba ïohsngew ïa kane, ka Zhu ka la nang bishni shuh shuh ïa ka Chai Zhao, kumta ka la ong ïa u Fang ba kin ïarung noh biang shapoh ka hall. Hynrei u Fang pat u la mut ban leit buh noh shuwa ïa ka Chai Zhao sha ïing. Hynrei ka Zhu ka la leh mynleh kumba ka la pang jur ban pynbieit ïa u Fang, namar ba u la mut ban leit noh nangta. Katba ka Chai Zhao ka dang ïaid habar, ka la ïakynduh ïa u Li, bad haba u ïohi ba ka la dap da ka jingsngewsih, u Li u la bitar, khamtam hadien ba u la tip ba ka Zhu ka la thap ïa ka. Te kumta u la mut ban ïalam biang ïa ka shapoh hall, hynrei ka Chai Zhao kam shym la treh, namar kam kwah ba un ïakynduh jingeh namar jong ka. Hynrei u Li u la phai ktien da kaba ong ba u dei u paralok ba jan tam jong ka, namar kata ïa ngin ïaleit shapoh bad ngin ïaleh ak kum shi samla. Te ynda ki la rung hapoh, u Li u la ong ïa u Fang ba um dei ban khuslai shuh ïa ka Chai Zhao, namar ba ka la dei ka samla jong nga mynta, bad phim dei ruh ban pynthut ïa ngi mynta. Haba ïohsngew ïa kane, u Fang u la ong ïa ka Chai Zhao ba mynshuwa phi la don bad nga, hynrei mynta pat phi thmu ban pynbieit sa ïa u para jong nga, kane ka long ka bym dei. Hynrei ka Chai Zhao ka la shu sngap bad kam shym la patiaw ei ei ruh. Hadien kata, u Li bad ka Chai Zhao ki la shad lang, bad kumta u Fang u la dap da ka jingbishni haba u ïohi ïa ki. Ka Zhu pat haba ka ïohi ba u Fang u la dap da ka jingbitar, ka la ong ba kane baroh ka dei ka jingleh jong ka Chai Zhao, namar ba ka Chai Zhao ka kwah ban pynbitar ïa phi, kumta ka la leh khnang ïa kine kiei kiei baroh. Hadien katto katne por, ynda ki la don habar, u Li u la ïathuh khana ïa ka Chai Zhao shaphang u Fang ba u ju long marwei marwei, hynrei u ju ïarap barabor ïa u ha man ki por bad ha man ki khep. Katba ki dang ïakren, u Fang u la wan poi hangta, phewse u Li um shym la tip ba u don hadien jong u. Kumta ka Chai Zhao ka la pyni sign ba un sngap jar noh. Ynda u Li u la ïohi ba u Fang u don hadien jong u, u la dap da ka jingtieng bad kumta u la sngap jar noh. Te u Fang u la ong ïa ka Chai Zhao ba un sa phah ïa kawei ka location ha kaba kin sa ïakynduh lashai. Hynrei ka Chai Zhao kam shym la treh ban ïakynduh. Kumta u Li u la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka ba ka dei beit ban leit. Katba u Fang dang leit buh ïa ka Zhu sha ïing, ka Zhu ka la ong ïa u, hato phi kwah ban tip ne em balei nga la ïarap ïa phi? U Fang u la jubab, hooid, nga kwah ban tip. Kumta ka la phah sangeh ïa u bad ka la ong, lashai ka sngi ngan sa ap ïa phi ha kane ka restaurant. Ka Chai Zhao ha kawei ka liang ka la lyngngoh balei u Fang u la khot ïakynduh ïa ka lashai ka sngi, haba ma ki ki la ïalait samla ruh. Hynrei ka Kubri ka la ong ba hadien jong ka jingïakhlad, ki briew ki ju kwah ban pynbeit biang ïa ka jingïadei jong ki. Namar kata, lehse u Fang u khot ïakynduh ïa phi. Ka Kubri ka la ong ruh ba ka Chai Zhao ka dei ban shim noh ïa u annunciator jong ka na u Fang lashai ka sngi ha ka por ba ka ïakynduh ïa u. Hynrei ka Chai Zhao ka la ong ba lada u klongsnam jong u Fang um shym la kyndeh stet, ngam lah ban ïohi ïa u annunciator jong nga. Bad namar kata, ngam lah ban shu shim da ka bor ïoh shu jia ei ei kaba sniew ïa u Fang. Te ka Kubri ka la batai ba don uwei u dawai ba pynstet ïa u klongsnam jong ki briew. Kumta ha ka sngi kaba bud ka Chaizao ka la ïalam lang ïa ka Kubri sha ka restaurant ban ïakynduh ïa u Fang. Haba ka Chaizao ka la poi ha restaurant, u Fang u la kylli biang ïa ka, phi kwah aïu ban klet noh ïa nga? Ka Chaizao ka la jubab da kaba ong ba ïa uba nga kwah, lada nga shim jubor ïa u, lehse phin sa ïoh pang. Kumta ngan sa shim da la dei ka por, bad ynda nga la ïoh ngan sa leit noh ruh na kane ka jaka. Haba ïohsngew ba ka Chaizao ka ong ba kan sa leit noh, u Fang u la dap da ka jingsngewsih ba namar jong u ka hap ban phet noh sha kawei pat ka jaka. Katba u Fang u dang don ha washroom, u la pyrkhat, balei nga sngewsih haba nga ïohsngew ïa ka jingong jong ka Chaizao ba kan leit noh. Hadien katto katne por ka Chaizao ka la sei ïa u dawai bad ka la leit sha washroom ban pynthian jubor ïa u Fang. Katba ka dang ïaleh ban pynthian ïa u dawai ha u Fang, u dawai u la hap pynban ha ka shyntur jong ka, bad kumta ka la kiss ïa u Fang da uta u dawai. U Fang ruh ha kajuh ka por u la ïaleh ban kiss ïa ka, hynrei uto u briew ba la ïohi ïa ki u la wan ïalam da u security guard. U security guard u la ïalam ïa ki sha kawei ka kamra bad u la phah thoh da ka shithi pan map ïa ki namar ba ki la ïashoh hapoh washroom. Hynrei baroh arngut ki la kynnoh iwei ïa iwei. Haba ïohsngew ïa kane, u security guard u la thait ban sngap. Kumta u la leit noh bad u la khang tala ïa ki hapoh. Kumba katto katne por, kynsan kynsan u Fang u la ïoh pang namar ba la treikam u dawai. Bad haba ïohi ïa kane, ka Chaizao ka la dap da ka jingsheptieng. U Fang u la ong ruh ïa ka ba kan ym leit shano shano bad ba kan shong beit bad u. Bad hangta u Fang u la ïohthiah syndon noh. Ka Zu pat kaba la ïai ap ïa u Fang ha kawei ka restaurant ka la dap da ka jinglynga ba um shym la poi shuh. Kumta ka la phone ïa u Jin. Shaei u Fang? U Jin u la ïathuh ba u Fang u la leit ïakynduh ïa ka Chaizao. Haba ïohsngew ïa kane, ka Zu ka la dap da ka jingbitar. U Fang katba u dang ïohthiah u la kdup ïa ka Chaizao. Bad ha kawei ka liang pat, ka Zu ka la poi kynmaw shaphang jong ka bad u Fang ha ka por mynshuwa, ha kaba ki ju wan ban dih milkshake ha kane ka restaurant. Hadien katto katne por, u Jin u la wan poi hangta bad u la ong ïa ka Zu, ïa ngin ïaleit noh sha ïing. Hynrei ka la bitar bad ka la ong ba ngam dei ka kynthei kaban shu shah rem noh ha ka Chaizao. Te u Jin u la ai ïa la ka jong ka card ha ka waiter jong ka restaurant bad u la ong ïa ka ba kan shah ïa ka Zu ba kan shong hangta katba ka dang kwah. Kumta ka Zu ka la khot ïa ki media bad ka la ïathuh thok ïa ki ba mynta ka la dei ka samla jong u Fang. Kumta kane ka video ka la saphriang stet bha. Ynda u Fang u la kyndit, u la khuslai ba u la ïohthiah. Hynrei ka Chaizao ka la ong ba ha ka jingshisha dei ma nga ban hap ban khuslai namar ba ngam ïoh ïa uba nga kwah. Kumta ha kane ka jingïakren ki la ïania biang sa shisien. Ynda u security guard u la wan biang, u la pan map na ki ba u la klet bad u la leit phai ïing mynnin mynmiet. Haba u ïohi ïa ki ba ki la ïania biang, u la ong ba shi samla te ka jia beit hi kumne. Hynrei ki la ong ïa u kim dei shi samla, bad kumta hi ki la mih noh na kata ka kamra. Ynda u Fang u la rung hapoh kali, u Jin u la ïathuh ba ka Zu ka la saphriang thok ïa ka khubor ba ka dei ka samla jong u Fang. Kumta u Fang u la ong ïa u ba ngin ïaleit beit sha ïing jong ka Zu. Haba ka Chaizao ka dang poi hajan ka kali u Fang, um shym la kren bha ïa ka bad u la leit noh nangta. U Li, haba u ïohi ïa ka khubor, u la leit ïakynduh ïa ka Chaizao bad u la ong ba ka bha ba phin jngai na ka media khnang ba kan ym tip shaphang ka khubor kaba la mih bad ba kan ym sngewsih. U Fang ynda u la poi ha ïing jong ka Zu, u la pan map na ka ba um shym la poi mynnin mynmiet ha restaurant. Kumta ka Zu ka la ai ka dur jong ki ha ka por ba ki dang leit skul, ha kaba ki ju mlien ban shong ha kato ka restaurant ban pyndep ïa ki homework jong ki bad ba ngi la dei shi samla ruh mynshuwa. Hynrei ha kawei ka sngi ba jur bha u slap, u Fang u la klet noh ïa ka. U Fang u la sngewsynei ïa ka Zu haba u ïohsngew ïa kane. Hynrei u la ong ba um don feeling ei ei ïa ka bad ba un ym lah hi ban pynkmen ïa ka lano lano ruh. Te u Li u la ïalam ïa ka Chaizao ban pyni perfume bad u la kylli ruh ïa ka, phin sngew kumno lada phi tip ba u Fang u don samla shawei. Ka Chai Zau ka la jubab ba kan ym don jingsngew ei ei ruh. U Li pat haba u ïohsngew ïa kane u la sngewthuh na ka sur jong ka ba ka don hi ka jingsngew. Te u Fang katba u dang shong hapoh ka kali u la ïai pyrkhat ïa kaei kaba la jia shaphang jong u bad ka Zu mynshuwa haba u peit ïa ka dur. Katba u Li u dang leit buh ïa ka Chai Zau sha ïing u la ong ïa ka ba khyndiat sngi phi dei ban trei noh na ïing bad kine ki perfume. Haba kumta la wan poi u Fang bad u la ong ïa ka Chai Zau ba u donkam ban kren ei ei, hynrei u Li u la phah rung noh ïa ka shapoh. Hadien ba ka Chai Zau ka la rung shapoh, u Li u la pynsngewthuh ïa u Fang ba mynne baroh shi sngi u la pyrshang katba lah ba ka Chai Zau kan ym tip shaphang ka khubor jong ka jingïadei samla jong u bad ka Zu kaba la mih hapoh ka TV. U Fang pat u la kylli balei me leh dom haduh katne katne. U Li u la ong ba um kwah ba ka Chai Zau ba kan sngewsih namar u hynmen jong nga. Ynda ka Chai Zau ka la don hapoh ïing, ka Zau ka la pyni ïa ka news. Bad haba ïohi ïa kane, ka Chai Zau ka la dap da ka jingsngewsih bad ka la mih ban leit ïakynduh ïa u Fang. Hynrei ynda ka la poi habar ka la ïohsngew ïa ka jingïakren jong u Li bad u Fang. U Li u la kylli na u Fang ba lada ka Chai Zau kan wan biang ban ïeit ïa phi, hato phin pdiang ne em ïa ka. Haba u Fang u la pyrkhat, u la ïoh pang shadem bad u la kynmaw ïa ka sur jong ka Chai Zau. Kumta u la ong ba um shym la itynnad ïa ka bad un ym kwah shuh ban don jingïadei bad ka hadien habud ruh. U Li haba u ïohsngew ïa kane um shym la sngewtynnad bad kumta u la leit noh nangta. Haba ka Chai Zau ka la ïohsngew ïa kane ka la dap da ka jingsngewsih bad ka la ïam jur bha hapoh ka kamra. Wat la ka Zau ka la pyntngen ïa ka ruh kam shym la en, kumta ka la ngam ïa lade hapoh ka bathtub. Bad ha ka por miet ruh katba ka dang thiah ka ïai kynmaw ïa ki kyntien kiba u Fang u la ong. Ha ka sngi kaba bud u Jin u la ïathuh ïa u Fang ba u kpa jong u u kwah ban ïakynduh ïa u. Hynrei ka Chai Zau ka la wan kynsan ha khmat ka kali jong u Fang bad ka la phah mih ïa u, hynrei um shym la kwah ban kren ïa ka. Kumta ka la halla ba un mih shabar. Te ka Chai Zau ka la congratulate ïa u Fang ïa ka jingïadei samla jong u bad ka Zu bad ka la ong ruh ba kam don jingsngew ei ei. Hynrei u Fang um shym la ong ei ei bad kumta ka Chai Zau ka la dom bad ka la kynjat ïa ka kali jong u. Katba ka Chai Zau ka dang ïam hapoh ka toilet, kyndit kyndit ka jalu jong ka ka la mih bad kam tip kumno ban pynsangeh ïa ka. Kumta ki lait ki la khih lut hangta. U kpa jong u Fang u la ong ïa u ba u la dap da ka jingkmen ban tip ba u khun jong u u dei samla ïa ka Zu. Bad u kmen ruh ba u Fang u la ïalait noh bad ka Chai Zau. Kumta u la phah ïa u ban ïathoh noh kham kloi bad ka Zu. Hynrei u Fang u la ong ba un sa pyrkhat shuwa ïa kine kiei kiei baroh. Ynda u Fang u la leit, ka mei nah jong u ka la phone ïa u para jong ka bad ka la ïathuh ïa kaei kaba u lok jong ka u la ong ïa u Fang. Te u Fang u la leit ïakynduh ïa ka Zu bad u la kren shai ba um kwah ban shong ban sah lang bad ka. Hynrei ka Zu ka la pyrshang ban pynsngewthuh ïa u. Phewse u Fang um shym la treh. Ka Chai Zau pat namar ba ka la dap da ka jingsngewsih kam shym la lah ban control ïa ka bor jadu jong ka. Kumta ka la poi na kawei ka jaka sha kawei pat. Bad ynda ka la poi ha ïing ka la mareh stet sha la ka jong ka kamra. U Li u la phone ïa ka bad u la kylli haei phi don bad ka la ïathuh ba ka don ha ïing. Hynrei hamar kumta hi ka la poi noh ha office jong u Li da ka jadu jong ka. Haba ïohi ïa ka u Li u la lyngngoh, kumno kumta phi ong phi don ha ïing? Kumta ban buhrieh ïa u ka la ong ba ka la shu thok ïa u mynne. Te u Li u la ong ïa ka phim dei ban pyrkhat ei ei shuh. Bad haba u la ong ïa ka kyrteng jong u Fang, ka bor jadu jong ka Chai Zau ka la khih biang. Kumta ka la ong ïa u ban ym kren ei ei shaphang u Fang. Ka Chai Zau ka la kylli na u Li ba lada phi tip ba nga long kum ka ksuid phin leh kumno? U Li u la ong ba lada phi long kum ka ksuid ruh ym lei lei namar ba phi long iba itynnad bha ha khmat jong nga. Kumta u la tan noh ïa ka bad u la leit buh noh ïa ka sha ïing. U la ong biang ruh ba kam dei ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba la jia. Hynrei katba ka Chai Zau ka dang thiah ka la phohsniew ïa u Fang bad kumta ynda la step ka la don pynban hapoh ka jingthiah jong u Fang. U Fang pat ha ka jingshoh samthiah u la ngiat ïa ka Chai Zau bad um shym la tip hi ruh ba ka don hapoh ka kamra jong u. Hadien kata u la ïohsngew ïa ka bel kaba sawa, ha kaba ka Zu ka la wan poi ha ïing jong u. Ha kawei pat ka liang ka Chaizaw ka la lyngngoh kumno ka la wan poi ha ïing jong u Fang, haba mynnin mynmiet nga la thiah ha la ka jong ka jingthiah. Kumta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka bynta, ngin sa ïashem biang bad phi ha ka bynta kaba khyndai. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.